Ani, ani ko trai ong made. Good morning baroh, mynta ka sngi nga don hangne school, ngi mut ai rong. Ne ka school map, ïa sa pyni ïa phi te mynta. Nga dang don hangne, nga dang pap um sa pyni ïa phi. Um ka la dap mynta ka dang. Te mynta kumba phi la i ngi dang khleh kane ka rong. Nongkieng rong ruh ba shyrkhei mo, peit, kum kieng kumno. Te hangne don lang bad ki dkhar ba trei kane ïing skul. Te hangne ngi ai lang bad Fevicol mo, namar ïa ka kynroh ngi khlem tah shun, ngi ai direct beit da ka rong ta ka daw ba kan dup bat. Te nga kyrpad ïa kito kiba peit baroh mo, kibym pat dep subscribe, sngewbha ïa subscribe lem. Khnang ba ngan ïoh mynsiem ban dup lah shuh ban pynmih nangne shakhmat. Nga ngeit wat la nga dang sdang mo, hynrei kawei ka sngi nga lah ban pynbit ban pynbiang bad ban kham nang ruh kumno ban sngewbha ïa ki video ban ring kumta ter ter. Nga kyrpad ïa phi sngewbha ïa subscribe lem, ïa kyrshan lem, ai jingkyrshan lem ïa nga. Ngi ïa trei hangne lai ngut ngi ïa trei. Paralok mynta la dei ka por bam te, ngi bam sha te ngi sa pyndep shuwa ka dang sha te ngi pyni ïa phi mo. Te ba shajrong ngi la dep ai sa te shiteng ktiat. Ka dei kane ka skul Arkumer. Skul Katholik. Te shatei ka dei ka ïing mane. Namar ba ka jaka ka ïing te ngi la rai ban ïa bam noh ïa ban film mo. Te mynta ngi dang shu dep bam, ta ka daw ngi ïa shongkai shuwa hangne tang ban rung kham bha shuwa ka jaka. Te mynta ngi la poi biang shane sha skul, te peit kito ki dkhar ruh ki dang, ki la ïa leit bam lut. Te ngi la dep wan bam. Nga shu poi ne sa ban sdang biang ka kam. Ka pha shane phi dei ano ko? Mar nang wan dialogue ane. Dialogue kam kai nang sa. Dialogue bes ma kam kai la ting si ting tang de ile ko. Ani ani ko trai ong made. Shoot bha, shoot bha, shoot bha tu. Kam jingem bha re. Ani shnong Arkumer dei. Ka janmiet kaba suk kaba kmen ïa phi baroh, mynta ngi la dep artat kane ka jingai rong jong ngi, peit phi i ba nga la dep bok lut, te nga sa pyni ïa phi mo. Te peit te ka ïing ba ngi ai rong mynne. Te ngi la dep artat, te ngi sa ïakynduh pat phi ïa ka next video.